khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Umshngam Beats Aqua na Mawlai Mawroh ha ka jingdap 5 snem jong ka. Ryngkat ka Three Olives Restaurant, M Crown Hotel, Khyndai Lad, Shillong, bad ka Orange Nissan Lumsohphoh, Shillong. Wan ban thied ïa ka kali Datsun Redi-GO ba thymmai, kaba skhem bad bit dor. Ka Synjuk ki Dorbar Shnong Shangpung Pyllun ka la pynshai sha ki paidbah jong ka Ri Lum Jaintia ba ka jingdawa ban pynkynriah noh ïa ka ophis jong ka PWD Road North Division na sor Jowai sha ka shnong Shangpung ka long namar ba kane ka division ka dei kaba peit tang ïa ki shnong kiba hap hapoh ka Raliang bad ka Mowkaiaw constituency, bad baroh kine ki shnong ki dei kiba hap hapoh ka Laskeiñ C&RD Block. Ïa kane la ïathuh da u President jong ka Synjuk ki Dorbar Shnong Shangpung Pyllun, u Ma Nidayo Papang, haba ïakren bad ka Batesi TV ha ka 16 tarik u Naiwieng 2020 ha Shangpung. Shuh shuh u la ïathuh ba lyngba ka jingdon jong kane ka ophis kan pynjen bad kan pynsuk ruh ïa ki paidbah jong ka thaiñ Shangpung bad kan kham lah ruh ban ai ïa ka jingshakri kaba kham bha bad ruh ban pynsuk ïa ki nongtrei ban peit ïa ki surok. Dawa ka jong ngi ban wanrah noh ïa kane ka office sha kane ka thaiñ jong ngi, namar ngi la kynduh ki jingeh mynshuwa haba bun, namar khamtam lei mynta ka por khlam. Ka ktah ruh ïa ngi pla ka tyngka jong ki duk suk, namar kane ka jingrah jong kane ka office shane ka pynjan ïa ngi paidbah, khamtam ïa ngi nongshong shnong nongkyndong. Namar kane ka office ka peit tang ïa kane ka constituency artylli, kata ka dei ka 3 Raliang constituency bad 4 Mowkaiaw constituency. Te kawei kata ngi sngew don hok ban dawa noh ban pynjan ïa kane ka office ha syndah ka jong ngi, bad khamtam ba ngin suk ka leit ka wan na dong sha dong, bad kan kamai kajih jong ngi kan ka dang kham kiew nangne shakhmat, bad ka jingmyntoi ngin don bun, namar mar shen wan kane ka office ngi khmih lynti ba ka shnong ka thaw ka jong ngi ka dang phuh dang phet, khamtam ngi ki nongkyndong, ka bun ki jingduna. Ka jingwan ka division ym dei kaba ong president ne, ym dei kaba shu rah bor, shu leh bor, namar ka sorkar katkum ka por, katkum ka por ba ïohi, ka dei hi ban rah sha ki jaka nongkyndong, ban pynroi sha ki nongkyndong. Namar ba kane ka division ka dei ban trei thik tang na ka bynta kine ki ar constituency. Kata ka daw, sngewkmen shibun ïa ka liang jong ka sorkar kaba da rah ïa kane ka, ïa ka jingshisha naduh u 2018 la mih ka notification ban rah ïa kane ka division, namar ba ha kato ka por ka don ka bym pat biang, namar ba na ka liang ka sorkar kam pat ïahap ban rah ïa kane ka division. Te na mynta pat naduh ka 3 tarik jong October 2020 ka la pynmih biang ïa ka order ban rah naduh mynta ka sngi ter ter, namar ba ka don lypa ka ïing. Ym dei ruh ba shu ban shu thaw thymmai, mynta lei la don mynta ka ïing ban buh ïa kata ka office. Bad mynta la rah naduh 12 tarik ter ter ïa ki tiar, kita, ma ki tiar kita mynta la long kumno kumno la 90%, tang kiba donkam la rah lut, tang kiba dang sah khyndiat sah shatei. Tang kata ngi sngewkmen ïa ka sorkar shisien bad ïa kine ki MLA jong ka 3 Raliang bad ka Mowkaiaw ba ki kbur bad ki rah ban rah ïa kane ka office. Na ka liang jong ngi ki rangbah shnong, ki synjuk ka dorbar shnong, hooid ngi kwah ïa kata naduh mynsdang, hynrei katkum ka por kan ong ne, mynta pat la dei ka por ban rah, la rah. Tang kata na ka liang jong ngi ki nongshong shnong jong ka Shangpung, ngi dap da ka jingsngewkmen ha ka jingïatoh khyndiat, ma ka jingïatoh bad ka jingpyrshah ïa ka liang jong ki rangbah shnong jong ka Jowai. Hooid kata kumba ong ki dei ka democracy, lah ban pyrshah, don ba pyrshah, don ba kmen. Na baroh ki bynta, don ba ïam, don ba kmen. Hynrei na ka liang jong ngi kmen ma ki pat ki ïam. Hynrei nga ong, kane ka jingrah ym dei kaba shu rah jubor, namar ba ïa ka NEC ha u ka por ba u snem kynmaw la rah sha Khliehriat, kam lei lei. Ïa ka civil la rah na Jowai sha Ialong, kam lei lei. Hynrei mynta pat ki rangbah shnong jong ka Jowai ki pyrshah. Sa kawei pat nga kbor ha kaba nyngkong ba i MLA jong ka Jowai ha ka por 2018 i pyrshah. Ki waheh shnong kim kyrshan ïa u ha kata ka por. Hynrei mynta pat u MLA u la kbor bad la pdiang lang ban rah, ki pyrshah bad ki rangbah shnong. Kata ka long kawei kaba pynsngewsih ïa ngi ki nongkyndong. Balei? Namar ki kheiñ beiñ ïa ki, ki kheiñ poh ïa ngi, ïoh lehse, hynrei ïoh kam dei kumta ruh. Kawei, bad na ka liang nga sngewkmen ïa ka liang ka Synjuk ki Rangbah Shnong jong ka Ri Jaintia baroh kawei ka la pdiang ban rah ïa kine ki dap da ka jingsngewkmen ban rah ban pynroi sha nongkyndong. Tang kata nga ai khublei shisien sha ka sorkar ba ka ibit ibiang ïa kane ka office ban poi ne Shangpung. Haba ïadei bad kane ka jingkynriah ïa ka North Division sha Shangpung, mynta la kylla kyrteng noh Shangpung Division. Te ngi na ki liang kine ar tylli constituency, da ka jingmynjur jong u Ma Dujor ki Sungoh bad Ma Kumin. Ma ka sorkar trai, sorkar na por sha por barabor ka ju ong ïa ngi na por sha por, donkam ban pynjam sha paidbah kino kino ka roi ka par, namar kane ka office, namar kane ka peit thik tang na kine ar tylli constituency. Te na ka liang jong ngi kum ka Synjuk Dorbar Shnong Shangpung, ngi kyrpad ïa ka Synjuk jong ka Urban ha Pohsor Jowai, kim dei ban sngewthuh bakla bad kane ka jingkynriah ïa kane ka North Division Shangpung. Namar balei? Ha por mynshuwa ruh ka NC ka don hapoh Jowai, ka la shift noh shatei sha Khliehriat. Mynta ki paidbah kita ki thaiñ ar tylli constituency jong Khliehriat constituency bad Sutnga ki paidbah ki la suk. Ka leit ka wan kim duk shuh ban leit shaduh sha Jowai. Ki leit tang hato area, kaba ki la shift na dong sha dong. Sa kum ka jong ngi ka long kajuh, ka jong ngi ruh lada ngi, kine ka mynta ki la shift shane, paidbah ki area ar tylli constituency ki la suk. Katno ka jingpynjan jong paidbah, kaba im phniang, kaba leit, kaba wan, paidbah la shift ki. Ma ngi sngewkmen ka sorkar ba ka la pyrkhat jngai. Nga tharai ka sorkar ba ka leh, ka leh namar ka jingbhalang baroh synsar. Suppose ka tharai ka government ka kwah ban roi ki marpa ka state baroh kawei. Nga tharai ka government kam kwah ban roi tang Pohsor, ma mynta tang Pohsor ka sorkar angnud ban wanrah sha ki thaiñ nongkyndong ruh, baroh sawdong jong state Meghalaya ruh, nga ngeit skhem ka government ka kwah ban kiew ïa ka roi ka par ki por sha ki por. Te sa kawei ruh nga buh ïa ki paidbah iba ha sor Jowai kim dei ban sngewthuh haba ïadei bad kine. Ïa lehse ka don ka politik da kumne kumtai. Kum ong uwei u ex president jong ngi mynne, mynshuwa u Bah Wailad pyrshah mo, ym don u Bah Shnong tang uwei u ba kyrshan u. Mynta pat de la pyrshah kylla ding ka Bah Shnong. Namar Wailad, ngeit skhem Wailad u la ïohi ba ka dei ka North Division lada ka don ha Jowai ym don jingmut. Haba ngi thung ïa u soh, hap thung ïa u soh uba seisoh ïa ka sor Jowai. Ma kane ka North Division kam seisoh ïa ka sor Jowai. Kine la wanrah shane ki seisoh tang ïa kine ki ar tylli constituency. Haba ngi thung jingthung u soh, hap thung sha ka area kaba ki ïoh jingthoh paidbah. Kane ka North Division lada ka don ha Jowai, ki paidbah hangto ha sor Jowai ym don jingthoh, ym don seisoh ban ïoh nong. Ma ïoh nong, ïoh nong contractor ruh tang wei ar hangto ba trei. Ma sa kawei ruh area tang khyndiat ruh area ym don ba hap jong ka Jowai connection une u ar tylli constituency. Te kumba ong kiwei mo ki paralok jong sor Jowai ki Synjuk ki ong hap create noh da kaba thymmai. Lada phi create da thymmai ruh ka hap ar tylli constituency. Ka para pynsura kai pisa ba jong ka sorkar. Ym don jingmut, lada phi create ruh ka hap ka jong area, lada phim create ruh shift noh ruh kane ruh ka long ka jong area. Te haba ïadei kane kim dei sngewthuh bakla, kyrpad ïa ki paralok mo, ki nongshong shnong Pohsor Jowai kim dei sngewthuh bakla ba ïadei kane ka kam, ma kane to ngi trei lang para jaitbynriew jong ngi, kawei ka doh kawei ka snam, ngi hap pyrkhat jylliew, ngi hap ïar ka jingpyrkhat, ïatrei lang ryngkat ryngkat, nangta ka roi par jong ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi. Te haba ïadei bad kane, sa kawei ruh nga katkum ka jingïohi jong nga, mynta ka jingïohi jong nga une u MLA jong ka Jowai mynta ruh nga tharai, u MLA jong ka Jowai mynta, balei u kwah ban, ba la kyrshan ïa kane ban shift noh ïa kane North Division Shangpung. Namar u la don ka jingangnud ha u tharai. U kwah wanrah noh da kiwei ki department kiba ban seisoh, kiba mih soh ïa ka sor Jowai baroh kawei. Namar mynta phi la tip mynta ka dang bun ki department bapher bapher. Ka labour sah wai, social welfare sah wai, nangta assistant registrar cooperative sah wai, nangta jong ka DMR sah wai. Dang bun kine ki department pher pher dang sah wai. Te nga ngeit skhem kine u MLA jong ka Jowai u la pyrkhat jngai ba kane ka North Division lada ka don kane hapoh sor Jowai ruh Kam don ka jingwanrah jingïohnong ïa ka sor Jowai. Kata daw u la ïohi ban don jingmut ei ruh u phah noh shane. Tara u la don ka jingangnud ruh u wanrah noh da kiwei ki department bapher bapher, ïa se kum ko me da ong, ka la ong kine sngi bardep, ban wanrah noh da ka mini secretariat ban pynlang baroh ki department ha katu ka juh jaka to. Nga haba ïadei kine ka jingsngewthuh jong nga sorkar ka leh na ka bynta ka jingbha baroh lang hi kine. Nga tara ka sorkar kam dei ban ba haba ka leh khlem pyrkhat. Ma ngi shnong Myndong ruh haba ka area ka la don shane, haba ka lyngkha la don, ka trep kba jong ngi la don shane, haba ngi rep ngi pynjan paidbah shane suk ban rah khim ka kba. Ka long ta phi, ka i bro, ka haba ïadei kine nga kyrpad ïa ki paidbah nongshong kiba sah hapoh sor Jowai bad ki synjuk jong sor Jowai, ym dei ban sngewthuh bakla ba ïadei kine. Pyrkhat jong nga ai ba kane kan ïaid da kaba suk shane, kane ka North Division ïaid da kaba suk shane Shangpung Division. Te ai wanrah noh da kiwei department pher pher, ngi ruh na ka liang synjuk jong ka dorbar shnong Shangpung ïa trei lang bad ka synjuk jong ka sor Jowai, ïa trei lang kat ki. Wanrah da ki department, nang bun ki department ba sah wai ban tei noh ka mini secretariat hangto ha North Division, ngi kyrshan lang kata. Namar ka roi par baroh lang jong ka ri ma jong ri ngi.